Kajing Pule na kashiti Shaki Hebrew kalenong gabakan ar kadkot kat pra hadu bakat kendai ar puwe hadu bar pusau kupara phim shem lawan Shaka aka kabayo ban kata kading bame kajing dum senya kajing yong yet bat ka eryong bat kajing sawa katuroy bat kasur kabaki kitien jongka kila pelong ya kibayo sngew ban kerpat ba om dei ban kranshu haki ya ki kubor da shisha kata kajing yo i kalalong kabashar kay hadu kata bau Moses ulaong ngakyu da kajing syaptieng Henry pilawan shulum Sion bat sya kanong ba jong ublay ba im ka Jerusalem beneng bat sya ki angel belien ba ha kajing yalang le kemen bat sya ka kanhun ba jong ki khon ning kong ya ki balat ho kerteng ha beneng bat sya unong bishar ubalong ublay jong ki aka baro bat sya ki mensim jong ki riu hong ya ki bala penjanai bat sya jisu uksyang jong kejutang batamai bat sya kasnam balasan rek kabakren kampana panya kasnam jong abel kaktien jong utrai kasam sapu pra kublay ngipuson ya kajing e jong me hapo katempel jong me utrai ulong bakraw badyaw baday e banyero hakanong ba ublay jungi ulong bako jong u uyang ransom hakajing itanan kajing kemen kapartay baro kublay ngipuson ya kajing e jong me hapo katempel jong me ulum Sion hapadeng kari basyatay kanong baus im badon bor ublay hapadeng gieng dulan jongka ulapan pawi ladi kum kakut pas kem jongka kublay ngipuson ya kajing e jong me hapo katempel jong me kumba ngiliyo sngew kumta ngiliyo i hakanong ba ublay jungi hakanong ba utray kipan ya ka ba ublay ulapan skem junom kublay ngipuson ya kajing e jong me hapo katempel jong me ya kajing e ba isen ay jong me kublay ngipuson hapo katempel jong me kajing iro ya me kublay kum kakerteng jong me kapoy syadu bakut kapertay kakti kamon jong me kadap dakahok bapelayim kublay ngipuson ya kajing e jong me hapo katempel jong me kajing Pule naga gospel bakut kat kum Markus kalenong kaban riu kat khot henyo hadu bakat lai hakata kapor jisu lakhot sya uya ki khat arngut kisnran bot ulas dang ban pha ki arngut bon la ai ha ki ya kapor halor ki men sim bam khut ulau hukum ki banom rai ai nakabanta ka jinglai lenti jong ki lai tang uding du lemne ruti lemne yarong lemne pisa ha ki sai pan jong ki henry ban phong ki juti ban ompong artali ki sopti bot ulong ha ki haba phirong ha kawai ka yeng to saang ta hadu papindami no nang ta balada kano kajaka kampanyang subhai phi bat kibriu kimtre ban sngap phi haba phimi no nang ta to kan theri pumpum ubadon ha ki kejat jong phi bakan long kasaki persya ki kumta kila leng bat kilalam bakibriu ki dei ban kala ka bamon kila be bon ki ksuj bat kila pensle da kampanyang ya bon ba ki bapang bat kilapan ko yiki ya gospel jong utray